Tripura nakaslem jong unongsan Hima. Habapai sya ka jingyo vote hagi jala ka than sya tay lami ingi jong kari India ka BJP kadang tam hagi pratali ki constituency hagi jala Assam bat ka Congress kadang tam hagi lai tali ki constituency ka UPL bat ka AGP kidang tam hamar ka wei ka constituency ha Arunachal Pradesh ka BJP kadang tam habaro artali ki constituency kata ha Arunachal East bat ha Arunachal West ha Manipur ka Congress kadang tam ha Inner Manipur kadba ka NPF bat kadang tam ha Outer Manipur ha Mizoram kabadi ka jala ka badang don tangkawai ka constituency Richard Vanlal Mangai ha jong ka Mizoram People's Movement udang tam yu UK Vanlal Vina jong ka Mizo National Front da saw punyo hajar shispa lai pusaw ha Nagaland kabadi sa kawai ka jala ka badang don tangkawai ka constituency US Supang Meran Jamir jong ka INC udang tam yu Dr. Chumben Muri jong ka Nationalist Democratic Progressive Party da prahajar hanyospa arpu arvod ha Sikkim u Indra Hang Suba kertong jong ka Sikkim Kranti Kari Morcha udang tam da san khandai hajar praspa saupuar ya u Bharat Basnet kertong jong ka Citizen Action Party Sikkim kumju ha Tripura ka BJP kadang tam habaro artali ki constituency kata ha Tripura East ba Tripura West haba phai kalum sha ka jingyo vote habaro ki sanspa saupulai tali ki constituency jong kari ka BJP kadang tam haki arspa khatlai tali ki jaka ka Congress haki phra tali ki jaka bat ka Samajwadi Party haki lai pasau tali ki jaka